Dorbar Shnong Tihsaw ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka jingkieng ïaid kjat ha Wah Photre, ïa kaba la wan ban plie da u MDC ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang kum u kongsan. Katei ka jingkieng ïaid kjat ka dei ruh kaba la pynïasoh ïa ka shnong Tihsaw bad ka shnong Upper New Nongstoiñ, ïa kaba la tei ha ka jinglut kaba 26 lak tyngka lyngba ka MDC scheme, kata naduh ka kti jong Bah L G Nongsiej MDC barim, u Bah Gabriel Wahlang MDC ba mynta, bad na u CEM ka KHADC u Bah Titos Chyne. Ha katei ka sngi la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot hapoh ka phyllaw jong ka skul KGP, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah L G Nongsiej MDC barim, u Sordar ka shnong Tihsaw u Bah M Dkhar, u Dr P Lyngkhoi, Secretary shnong, ki riew rangbah jong baroh artylli ki shnong, ki paidbah bad kiwei kiwei. Shim ïa kane ka kabu ban plie ïa kane ka jingkieng. Naduh mynta ka sngi ka la lah ban ïaid. La tot ïa sumar khuid lem ïa kane ka jingkieng wat jat ñiut hangne hapoh ka wah. Tot ïa sumar ba. English. Ban ïaid naduh nongbah ban leit sha Shiliang. Te mynta tang 2 minit ngi la poi sha Shiliang. Te na ka liang jong nga ngam don ei ban ong. Te nga shu ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Tihsaw. Namar da ym dei ka jingkitkhia jong ka shnong, nga tharai ngim ïoh ïa kane ka jingkieng kumne kumba long mynta. Namar nga kynmaw por jong nga mynshuwa ruh bun bun sien ïa la ju wan ban khot, ban ïa peit, ban ïa khmih kumno ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Te hynrei ka la tip hi ngi ki MDC ngim ïoh ka scheme shibun. Da ïoh bun eh ruh 2 3 lak mo eh. Te lada ngi ai 2 lak 3 lak ka mut ka la bun bha. Ka mut ngi ai naduh mynsiem. Te lada ngi long MLA te ka biang ngi namar ki ïoh da ki klur klur mo. Ngi ki MDC te teng 10 lak, te 12 lak. Te lada ngi ai 3 lak ka mut ngi la ai ïa ka bun tam. Te ka jingïatreilang jong nga ryngkat bad Bah Hep Gabriel ka pynlong kumne kein kumba ka long mynta. Lada ngim don ka mynsiem ïatreilang, te nga tharai ngim ïoh ïa kane ka jingkieng kumne. Lada Bah Hep i ong noh ba, oh, namar katu ka scheme ai Bah L G te nga te ngan ym teng, te ka mut ba ka jingkieng ruh kan ym long kumne. Te hynrei namar ba ngi ruh ngi ïa ïeit, ngi ïa juh, ngi ïa jan, ngi ïa sngewtynnat bha. Te da nga rem noh ruh nga la leit sha Bah Hep, nga ong to ïa pyndep ïa ki kam kiba sahteng. Man shi ka dei kumba ong nyngkong eh nga shu ban ai ka burom sha i Bah Hep ïa kaba i la buh ïa kane ka scheme. Ka dei ka jingdon ka scheme kaba la buh ma i. Ka dei kata hi kaba ai mynsiem ïa nga, kaba ong ba katne i Bah Hep i la buh, sa nga sa katno nga dei ban leh. Nga sngewkmen ïa ka office hi ruh baroh kawei, ïa ka office ka council, ïa kaba lyngba i engineer, project engineer jong ngi, dei Bah Syiem. Ïa kaba i nang pyni shuh shuh ïa nga ba dang don ka pisa na ka bynta ba la buh ha ki por kiba mynshuwa. Ïa kaba tip i Bah Hep i mut ban leh footbridge eh ruh ngam tip. Te ïa kita ki footbridge baroh kiba la don ha kiwei kiwei ki jaka nga wanrah lang noh hangne hapoh Tihsaw. Ïa kaba nga buh ïa ka pisa khnang ba kan dap. Namar ka jingmutdur ka jong nga ka long ka footbridge ka dei sha ki shapoh. Ynda la wan pat u sordar wan ïalam pynban hangne. Ynda la peit ïa ka jingjngai ka la jngai palat. Te la pyrkhat noh ngan leh kumno. Ngi sngewkmen ba don sa u CEM u jong ngi. Ïa kaba nga la kyrpad lem ïa i ruh, ma i ruh i la ai biang sa sanlang. Te na kane ka jingai lut baroh, naduh ka scheme kaba la buh jong Bah Hep L G, sa ka jingai jong CEM, bad sa na ka jingbuh lem na ka liang ka jong ngi, ka long ka poi noh 26 lak, ïa kaba ngi la ïoh ïa kane ka jingkieng kaba mynta. Ka jingtrei marwei kam ju lah ban poi sha ka thong. Ka dei ka jingïatreilang ka jong ngi baroh, naduh Bah Hep L G, naduh ka shnong Tihsaw, bad ka shnong Upper Nongstoiñ, ryngkat bad phi ki paidbah, bad khamtam bad u contractor, Bah Phangsngi Thongni, te u don na hangne, nga khlem ïohi. Lada ka jingtrei bad ka jingaiti ka jong i ruh, wat la bun ki jingeh kiba u la mad shiteng lynti u ong ngan ïehnoh noh. Namar ki bun ki jingeh. Bad u ong ngam ïoh nong ïa kane ka jingkieng ba ka la heh than. Hynrei ka jingïai mynsiem ryngkat naduh ki bor shnong, kumjuh ma ngi ruh bad ki paralok ki jong ngi, ngi la ïoh ïa kane. Ka dei ka jingeh. Hynrei la ka jingeh kam ju jop lada ngi ngi briew ngi don ïa ka thong bad ka mon ban leh ïa kaba bha tam.